Ban kha tang hakalong ni Kristan ban minot ki ban le na kabanta kabalang kaniam ba kaji syakri kamdan cingmut rum bat kilong sisya ko bagaktin bulay ka ong kini tang kiserdep jat di ka ebat pin ong ki priu ki ba bakin song thu de ba kajing im ka bangidon kapor ka bangidon han pasai par ki kijing ring ngam sing ki ba dan sakat no telingin ke ni dan dong ki kaji seng de ha kaji seng don ki priu ki basai ong yang nga ki ong apule ka bible ngam sotho o kamlong ka basok ki sotho lut ya ka eba ka bible ka kren namalang ba ka social media man ta ka klan ha kaji kata ka wat kabut jo setan lu man trai te man ngop ni priu ha kalenti ka babakla pa ubriu swa pun kli ka priu e ban kit hai ka kaya kayang ka jing in jo ka background jo ka be ban kit ka dari kijing di ka ebat pin ong ki priu ki ba bakin song thu de ba kajing im ka bangidon kapor ka bangidon han pasai par ki kijing ring ngam sing ki ba dan sakat no telingin ke ni dan Unut ong ki priu nang bila song thu ba kajing ke jong Kong Cherish Nahar, welcome to Andrew Podcast. Ko bless you bon Andrew pipli gani galat bangala bandan mat pia gani ka podcast dengan dokumen si kade mga poi bani itho bat pi na ka por kumba sai ong mo ni sai song kai ni sai ai men sem te ngangai bakani ka podcast gani ka kalimat ka mga dan nga bat pi kan long ka zikir khu om tang yangi ki be kren be kalong zikir khu ro nam ta ki ba page bat ki basngap le kani ka channel But kubleshi bon ru ba phi welcoming isa ka yeng jong phi te paralog enjoy sit back namar mangidon chibun ki bangin yakran kidon kijing kli ki ba ka pan khrai ban kli I guess but kumju ru kijing kli ki ba ma phi ki nong pat phi sending ha ki Instagram phi comment te ngin jubab I guessing in jubab kita kijing kli ki ba pindan kin persyangkat ka pangila hakanika episode te kong cherish kong mansdang ka kijing yakran akwa ba phin yathu ingi yaka background ka ba phiwan lani kanu ka turning point ke jong phi ba phi song thu shisha ya ka jungmut ka ba shisha jong ka jing kristan oi haka jing im jong nga hi la khai nga ka long ni kristan I mei ide we de kilong ka bi balang pa ide I temen basan ha we ka balang mat la kha la pensan pen he yangi ha ka bakom ka ta kalong yeng ka bal hi kai ngi sipon bakom no ide ban minot ha ki Sunday school kumno bangi de ban le chia seng nang ta man long ki khna ki batip sni te hendrai kata ka jing im jong ha ka ba chu ya ha ka jing long khna ha do bangan da poi shakata jo ka jing samla de tat anda ha bangadap khat plus nem tam mei ai de ha ka ta ka por nga kalma ba ka de turning point shisha ka jing im ha ka bangai shem ba utrai bat ka jing shem ba utrai kum nong pan im ba shimet jong a de long ba I wei I ba yin jingi I bakishu shaikhat I pastor dhar I bakarteng I pastor haban job dhar mentai la len no show trai de ngam la klem sungu I ba de lang ba jung I ku shakri balamat yo trai hadin belamat yo trai bat kumta da gaji shakri jung I ngirung la bul poi sha gajing mat yo jisu kum nong pan im bashimet ba de hang tang a so tho ba ban kha tang hakalong ni kristan bat ban minot ki ban le na kabanta kabalang kaniam ba kaji syakri kamdan cingmut rum bat kilong sisya ko bagaktin bulay ka ong kini tang kiserdep jat hendrai anda ba pimat yu jisu kum namut penim bashimet de hang tang asutho ya ka jingbut kristan ka ba sisya ba de hang ta hingas ngo ba kalong ko ba pliwang ya ka jing im ki ba thamai ba sutho sya phang la ka jing im ba sutho bangalong kanong pop bat bangadon kaman penbek man la ka sngi la ka jing im kadon kaman penrit ya la dia khmat jong blai bat kumta haduk mentau blai alam de namal mangamat yo trai dia la kat nosnam pila pediang yo jisu la danga khen tementa la live post nem tame eng ala ya do trai di kijing perkhat ki jong phi kijing long ki jong phi ne karkom im ki jong phi hot kan hair na kijing im ki jong phi ko menta hadin no pila pediang yo trai din live post nam di akwa ban kali ka mission ke jong phi menta hadin ma pila pediang yo trai mission jonga hi ha ka jing em hadin la pediang yo trai kat bangadang syakri yo trai ngadang mat ya kata ngadang shem ya kata man la kasni bat haduk mentaru bat kata kalong banga syadon bakali ka jing trang ba ji siang ha kan sem ban long ka jing kerkhu syaki wai pat la kalong da kan no kelenti compare Hebrew
in pet sanga u ei ka ei ngalong katang ngambo rei ka bangabo e hakmat kalong bangalong jikerku da kano kano kelenti ke boble pli kala ngalong jikerku la da ka jingelap kadawa ngalong la kloy rangan syakri ya ka tien jong ble de ka jies lok de ka jing hikai ngalong la kloy bande e kata bat ngai ngo yu ble bo ai ka wei ka jingai ei bat kani ka kham ho ngala syakri hi men shwa or mangam pat mat yu tra ngala don hi ha ka tim jong ngala de ka wei ki choir member bangila le roi choir keleng te ndrei onda bangala mat yu trai ar bo ble lo pen kelai nga ka jing im ka jia lenti kala kala te ka wei pat ka jing ai ka bo trai ai nga kalong bangan don ha ka ji syakri jong ka jing ro ka jing mani e phi ong ba nar ba phi la pliang yo try commission ke jong phi kwa ban long ka jing kerku em shut na ka ta la de te ngam kan mai ka wei ka khat bible ka ba ong ba upolo ong bangam ndei shu manga ba em re ukres nga dang kham red ukres dang kham kraw te ke ek ba ja ji em jong ki ba bun pa den ki em na ka man ta la de te kem so thu ba ka ji em ka bangi dan ka dei shaphang utrai kasni ka bangi ya ka bam ka jan ka bar kap kapor ka dan ha ni sala perfect ka dei ka ba ai blai bat udan ka bor ek ban pen kot ek ban pen jarang ro ka dai ti ki bubun bat ki biru ki dan kam ban sung thu ba commission ke jing ki ke ben dei be chong blai ke namar balang em namar blai ni sung thu ba kan sakut ni kan ke jing em ke jing ha ka sni bat ni happen ajing kan ti kalong ka basutnat bat kalong commission ka ba dai ka ek ba pp dan bandan ka commission ban em nam taw blai namar ba ni sung thu ba ka wei ke sni hap yang hakmat ka khet jing bishar jong blai bat ngati kana bangin nam kwa ban em na kam talade larang ila poi hata ka por ki babun ber ki brew ki baped larang bakla kim kwa ek ban ai ka ta jing em ka jong ki shaublai te ban it ka jing em jong ki shaublai namar blai ki dang kwa ban em nam talade nam ta jing sngo bhaladi nam ta ka ek ba kila ban bel akani ka parthai ka spa ka ba kila ban lum dani ka career ka jong ki ti ka epat phin ong ki to ki brew ki ba bakin sngo thu te ba ka jing em ka bangidan por ka bangin dan hang parthai par kini ki jing ring ni ham sem ki ba dang dan sakat no telingin tep kan dang dan kuno phin oi ki to ki brew nang ba ki la ban sngo thu ba ka jing em ka jong ki te ka jong try ka banan kong hi ki hab ban so tho ba ka prathai kamla ban ai ki ta ka jing em u breu man ta la da umot ban wat jing sok la da umot ban wat jing sok ta un wa de ka jing sok da ka lenti ka ba upar khat ta le se wat ka jing sok da ba upar khat bo yo ka pisah wat ka jing sok da ba upar khat bo yo da da biang ka kardan ka jing pulew la biang lot un long bo hon no ba sok nang ta ha bo yo ka spa ka pho udan sibon ki jing dan jing em re kita baro ngi shema ka ten jong blai kita baro kin kut ha ka ni ka khandau re ka jing sok ka ba shisha hi ka de tang hau Jesus Christ te lada den ta kada baleng yalap baleng iwat ikilat kelti ke baper ban ayu Jesus ka prathai ma de tang mo ubalong ka juba te ka jing im jing ni ka prathai ru u ecclesiastes ula de kren ba omdan u breu la ban pentam wat sipro ila ka jong ka jing im den ta kada u breu unom la ba sarong yala de ka kitab proverb ka ong ba ha ka jing im jing de ban sarong yala de mar wat ka sibit nim la ban tip de na ta kada ka jing im hi ka ba tin so tho ba ka jing im ba nga im ri ka prathai kan long ka jing matoi ba anda ngala le no ru kan long ka jing matoi de tang ha ba pi don yu Christ sapo je pi priang yu Jesu mar ulong mo u telong je Jesu de ka susi ka long ba bon ba ki breu anda kim poi se ba ki thu kawan ka jing pai leng ha ka jing im balai ki mi ki kes ki ni ki suicide case ki babon bagi breu kim shem ya ka juba ba ka jing im te namar ba ki wat la ka lenti ka bom dei hen rei la de kin wan chu Jesu te Jesu ong ta ba wan sanga ngam kan ta je ushabar phi ong ba ki wat long ba kam ti ka bom dai ti nga kanoi ka wi ka message ka ba wi kong isan ngai ong ba so ba ya rap nga namar ba nga kwa ek ban wat yo try hen rei ngam so tanat ban je seng ngam so kwa pat ban duai ti dan ban ong ai ita ikong te na ka ban ta te kong i ba kli ji kli fi ma
Kum no in naman hakaji seng to labi ikran kilomi kaji seng de hakaji seng don ki breu ki basaj ong yang ki ong apule ka bible ong su tho hoi kamlong ka basuk baki su tho lut ya ka e baka bible ka kren nam baka bible hi ka tien jong blai ka de ka bamayan ka badan ka jing teliu nang ta ka badan sipon ki e haka bible ngi shem ki kermen haka bible ngi shem ki suk haka bible ngi shem ya kata ka jubab de ka jing im jangi te ka wei ka tin jong blai ka baka tin jong blai ka ong ba ubreu unyo e ka jinget bat bo la ban shakriyo blai unyo e ka jinget kam tam de da ka bo yo snow ya yo snow ka tin jong blai te mentala de ki bri kun shong ha yeng mo kin persang ban pule ka bible bala da kim pat don le yo mun sem jong blai em kam long ka basuk bakin so tho ya ka jing mayan jo ka tin ka jong blai te henrei habangi lek pat ka ji seng don ki bri jong blai ki bakran ka tin jong blai don gi bahikai don gi bapule ka tien jong blai ni yo man shakriyo blai te balai ba u jisu ukraina ka sithi ki hebrew khamta mi gi sngi ki bangi kisngi ki bakhado ka bangi em ong pan khi pralok ban che ji seng na ha ji seng don ei te don ga ji shakriyo blai don ga ji rwai ga ji maniyo blai don ga ji duai don ga ji yo snoi ka tien jong blai te ka jinget ka jian da ka ba snow ba ya yo snow ya ka tien jong blai den ta ka daw na ka jubat man tai tai kong ba kli chi kli phi ba im dei ban ong ba ngam tre le ji seng an wat hi mar wei let chi ka ji seng wat ki briu jong blai wat ki ba la ban ai ki ji slok ba la ban duai nam ta jong i ba hang ta in shem yo ji su in shem ki lenti ki ba dei ba ka ta hi ni la mi ish ki ki ba ka jam se te ban ong an wat ya ka le ngan wat ngan shakriyo blai la ngan wat yo jisu ta ka bangam tre le ji seng te ka kadai ka wei ni kilanti ki bakla aga jisu tho janga ge te kong cherish I lok jong phi idei I shakri jong trai idei I pastor te ka e gawi ka ji hikai ka ba phi learn nei la ne ka ba I hikai ya phi ho hi lok janga de breu ba shakriyo trai de pastor te ko mu khle je ka yeng ko mu khle jong ka tanga mo bat hayeng u deu pa dan sibon ki ba hikai yangi ka bangin kum no ngin im kum ka yeng ya ka tai la na do bangi la ya shong ba na do badang ret ki khon ru ni sai bo ya ka ne ka ta ka long ba kum no ngin bo yo blai kum u center je ka jing im jingi un long padeng ha ka jing im jingi ka ba mot ba ha gi jinan kam ba ro ngi de ban le che u ya ka ta ngi ju hi kai ba ya ki khon bat ka wan na I lok kum u pa je ka yeng ka ba ngin bo e ji shania hau blai bat la ngi don kam ei oi ngi tet ba ki khon gi don kam shibon ki ba ki ni thosh ki mi pa ki jinan kam e don ki ba ki ha ban lej ban ya tho no don ki par ki ba ki ha ban so tho ba im dei ban pet tang shangi ki pa han rei ka ban kong hi ka dei be ban lej chu blai e ka ba ar pa de ka dei ka jinglong be jinglong hok ha ki bro khoj ham tam show blai ba she ki breu nang ta ka jing im ka ba in im kat bala ni su tho ka bor breu im la han rei kat bala ngin im ka jing im ka bang snorit ngim ju dei ban compare ya la dei bet ki wei di kita kin long kum ka nong rim ka jing im jangi but na lor ki bro khoj kum kita long ni ha ban penrung bha ha ka yeng ba kum no ba ha ki bro khoj ngi dei ban im ka jing im ka bang ngi dei ban duai nget ya ka tin ka jong blai tin jong blai ka dei ban long ka nong rim ka ba khlain ya ka bang ngi tai ya ka yeng ka sen hi bro ka wei te kong cherish ma phi bat I pastor kat kum ka ji I ka jonga phi de ki nuksa ki ba bha la ki ba biang na ka banta ki ba bun hakar kom hikai hakar kom pen he pan san ki khon ki ti te ka e gawi ka ji hikai la ni ki ji hikai ki ba phi la ban a ya ki long kmi long pa ki badang shoes dang ha ka ni ka jing pen he pan san ki khon ki jong ki oi kom ki kmi ki pa ni dan ga jikit kle ka khrau ya lagi jam ki khon bat ka ta ka dei ka ka bo bleu la pen shet hangi ma
ba wat kasam ga pachis paat punyo ko ang balado try tay ka yen minat lena ai ki batay ka kabamot baga jing tay jangi kam day lut baro ka jikit kle jangi gisu tho go ble bo ka jikit kle ngi kle ki pa nam ta ki kon ma tang ba ngi hab so tho ba ublei ban long ba u nong tay nong shna ngi day tang kita ki sordar lane kita ki bo ble bo penchet ya ka jikit kle kumno bangin Tentray kam ya ka ay ka bo plan utmo nam ta ki kon gikti ya ki bo la ai hangi ka wei hi kum gik mi ki pangi dan kam so tho ba kam shong ha ka bor ba ka jing la jangi ban wan ra ka jing bhai ki kon ka deu ta hai bola pen long bo la ai hangi kum ki jing yo kan ti de ma u bala ban sain do re ki kum gik mi ki pa ka ba kong san ngi de ba invest ki de ban IT be ki sho blai Bat ka jing IT jangi kam de tang namar bagi la ra ai ki chaye mane ban pen gentang bat ban hikaya ki ban nek ki Sunday school ni hab ban wan ra ki met la bat step hakmat jong trai ma de tang ma u bala ban sain do re ki jing im jiki mi ki pa kam shong ka jing la jangi ban sumar ban pen he pen san ni ki kon na do ban kha do ban da he da san don teng teng ki mi ki pa ong la angya ngam la sho nan e no re Ay ka mga sotho ka long ba habang ila kaya ki kon em na do ba kidang red hado ba kinda he em kade be bangin shu IT be shu tra na mar ba ngimla da ka bod breu chani de onda habang inang man IT shu try na try hingin yo ka ji start pat ko ki mi pa ki ek ten bangin kran ki kum long sneng kum lo pen I bat ka ek guidance bangin ay ki la da ka long ka ji puleru kata bar ko ka wan no try la ringi bo yo blai hakmat bat bangin sotho bangin IT ki shu blai Right. Nasunod kata ba piong bat kalong kabadai siya ba kad bangin di ban shania au try na man ta ki khun namar bang phil ngila ban mudur ba ki kmi ki pa ki eat palat ya ki khun ngangam padan khun ngos tu phi phila don khun kis tu ya kata ba larang bakla ki de ki ba phi eat tam na baro dan ki ba kham koridor ban ya ki ngala ban mudur kalong kanong stressful nam ta ki breu ki ba kimbu ya ki shania au blai na man ta ki khun ki jong ki nomor wa shubul ki khun ki let sa shabar ni ki let jinglet na ki sang ban nya kali nya bike ma kano kan kin long stressful te ti kano kin safe ka tension kano kin safe ka stress la kin shubu ya ka jing shania au blai kumba pi bu jing shania au blai kata ka badan kam ba na mar ka ji daru la dengin khen hi wat ki bom tip yo blai ru ki haban so tho ya kata mar man tang la pan he pan san ki kon ni la kha da la dap lai snem ki le school ka bon ka por ki don high school ti ka ban ngi ki mi pa ka long ka step bat ka met ti ondai ki la he la san ko ba pi ong ki la poi sekreta ji no samla ki la sedang sa ban nya ki skuti sa nya ski bait sa nya ki kali tala ngi shim be tang da ka jing la jang ban take care ki em ngin do thia do dem dan re bi nang man IT ho blai de hang ta gen ba ka tin jong blai si Philippi ma ka ong ba ha ba gi duai IT ho blai ti kata ka ji suk jong blai ka ri jai ya ka do ka ba shapo jang ni te ti ka ai ka ban ai ngi ki ji sngan ki ji tengen de na mar ba ya ki ji im ki kon la IT ki tra ka bangim la ka tin jong blai ha ka sa bo ka chis pa ar po wei ka ong ba trai long no suma u bom ju sam thia met la bat ngi ngi la jong hi yo thia ngi klet ki kon teng teng ha jo ji thia ngi krop ru rang klet teng teng klet ban pen tap net ba yo thia la de ti kan no tam ma ba ki mi na yeng nyim la man le e ru em ten re ha ba IT ha u tau bala kularu ong ngau ba sumar nam ju sam thia ka suk ka man se ha le pule ki kon shabar pi shania ha blai pi suk ka man se mar kada don hiro ka ji sumar jung blai ha pinang man IT kadon ka ji sumar ka ji suker jung blai mar ka wei pi ngi ha ban so tho ka jing duai jung em ka de ha bangi duai pan I bangi don kam yu blai u blai bat ngi ki breu em u ai ngi ka choice wai ngi ka jing jet u blai nom la ban tu klar lut ki ai ki jong phi la da phim ai la yu blai bu in bol ha ka ta ka ba phi don kam yu ti ka jing duai ka jing IT ya ki ko gi ti ka ba pen I ba phi don kam yu blai pi ba blai u yu I ba pi bo ka ji shania pi IT sha u pi bo ka ji kit kle ha u su ma su khe
ta phi ka dan kam de ka ek bang kwa ban advice ya ki kmi ki pa ha gani gisni ka long ba ka ba ka long ba ki ba bon ki kmi ki pa ki kwa ka ba bhai ki khon ta ma yala di pa de ka ji im jengi sha te ha ba mangi ngim nang te no ken andala ja ki pa ngi yam ni o ni thang mangi ni sko ba itu ji sneng jing i biang re ka ba kong san ni ka jing ya da ka ba ni la ban yo ka ji sngan ka de be tang ble ti kwa ban jom shi ka we ki jing kli ngate ba phide ibreu jom ka jing duai ti so bhai thu ingi kilong kumno ki taki jing duai ki jong phi ki pharang what do your prayers look like oi mo ko ma phi ong ta breu ja ka jing duai nga ngai ba ki ba bon ro ki Pakistan gi de ba duai re chaphang ka jing duai hi ka ba ngi dan ka ban so tho ka long ba ka jing duai ka de ban long ba dan jing mo dak mat jong ble ngim de ban duai ko bo apostol Paul ong gi ba sha kaya ka sun long ngila duai ngila shu bla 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 yo ble ngila bla bla tu ngila pandep na ka jing duai kam shong hadu kan no kan ta pi shong hadu kan no sngi phila ban plut hoi ka dan kam yang ngi ban te ala de ngi dan kam ban plut por ban shong ba du trai re kam shong pat hadu kan no ka jing jrong ka jing jalan hadu kan no phila ban shong bon kan ta to man ta shu bo phi shong bon kan ta phi sha sam thia phi shong bon kan ta ka jing mot par khat keleng duai la par khat ni spai kam dan jing mot ken de ka ka bo play u shim serious ka de ha bangi duai da ka bangi play jing mot da ka bangi song tho bo play wi asngau yang ngi te ka chithi sigi hebru ka ong ba ha bangi wan na jan jung play ngi de ban ngai ba u dan ba u asngau yang ngi kuma ki khon gi lej ban mare ski kmi pa ban ya tho gi jing dan kam jaki ngi ru ha ka tai ka dur simple way be bangin lej so play bangin ngai ba u yo asngau yang ngi ke kadon ka por ka jing im jonga ha ka jing ya nanti kom gi bre dan sibon ki jing ya kendo ki ya shem ki tension ki bala dangit kitsa ya ki jing holiday em pido thia pido dem kadon ka we ru ka jing hikai na ka tin jong ble ka bau hikai ba kum no ngi bangi dan kam ban yai duai ba bangim dei ban man thach te ka ba mut ba ka jing duai jongi kadon ka por ka ba phi hab ban yai duai dan ka por pat ba onda pila duai kawan kata kecil sos kema men sem ba kala biang ap no sei ka jubab no try ap no bani i sei ka breakthrough la ni ka kamba la jong blai ha ka ta pi duai de hang ta ka jing duai phin sem ba ka long ka jubab ha ka jing im de ka man kong hi duai da ka bangi pelik jing mot duai da ka bangi ngai bo blai wi asngau sha skor yang ni duai da bangi so tho ba jing jing i baro ula dep ban kit ha ka ding phna ngin subret be chu de kat bangi pat so hon ha ngin ha ban yai duai to kum men ta gi por ma ai nuk sa no go bon gi kmi ki pa sem ji ba ga be de be ki khon kam tam ki khon ki bom ya ka len ti ki ba dei ki ba long shabar na ka jing do kat jong trai ki im ka jing im gi ba kum ba ka par thei ka im long sha ka jing do thia do dem ki kmi ki pa ta ma kwa ban kan tu ba ka jing duai hi em de bi ban yai duai de anda ha ba pi so tho ba ka ta ka jing duai ju pi kala poi ha do bo pot phin ye i no ka kamba kalawan gi so hon na ka ban sem ju pi de hang ta pin sa nge ba pin up da ka jing nge ya ka kamba ka jong ble ti ki bon ki breu ki ba tek singa bat ki ba comment ro teng ki ong ba ngakwa ban duai rai ngam la ban duai ani kim dan ka ta jing thrang ban duai bat ke ka bang ong ki ka long ba barok ni sedang ibarat de ngau ba kim dan kam ban duai slam ngau ba phila ban sedang taki baret shiminen arinen bat kat ba phidang ya duai ke jing thrang kan sa develop kat ba disni kinang wan ti atau yakir ki breu ki ba bamdan ke jing kwa ban duai atau kan advise mi kan long kum ta ko ong na ne phidan da ko ka jing ong nam ta jing ki ka jing duai hi nam ta ki bam pat ju duai em ka we ka dei bangin so tho gi dan ye ji slor bangin wan ak mat jong blai te ngi chi thia men step ai bangin kan mau nang kong shoi yo blai ngin duai kumang la ong men ne ba kam shong ha do kan no phi jalan phi jrong ka jing duai ndre ka jing duai hi ka dei ban long be ka ba kum bangi akran para breu te ngia tho ye ka jing nan kam jengi bat ka jing duai ka dei ba pan i ba phidan kam yo blai ba u blai un wan ban inbal la ne ban dan ha ka ta ka phidan kam te sibo men ta
Pikitia amen step. Ya kani ka sengi baru ci sengi pi kwa ban IT hau trai. Te duwai ka halor kata. Duwai ban IT on trai ka ai ka bangan le ki kam sibon ngan pendep. Te ngadan kam ya me ya lam ya nga ka wai pi ka senjam. It's kabasuk ba. Kam long ka ba te ko mangi kran para breu hi. Ibreu man time ngan ya tho epi. Dari kidan ha ka jinan kam kita plan kita perkhat ngan le chu MLA ngan le chu MDC ngan le ban ot ya kita jinan kam jonga. Te kita plan kita perkhat ngan le kren kum no. Hau blai pat ngim dan kam man plan man perkhat. Ngin wan me kum mangi wan ha ki paralok kum mangi wan me ha ki me ki pa. Te saba ublai ulong ublai ba yai ne ublai ba kloi man skor kam tam ngi wan ka download ka ba bet ka download ka bangi IT load tiền jong blai ka ong ba u ki skor ju ki long la kloi ban pli se ka jing duai. Te kata long ka banan kam hi. Kong cherish. Ya thu English phang ka wei ka por la de ki kan tien ki ba manor manu ki ong ya phi pat kita ki kan tien ki pan pat ya ka donut ka jong phi. Phi du man sim bat phi sngo kum ba phi kan du mau siang. Andrai phi klem ai lat pada ba kita ki kan tien kin job ya phi. Ti ke kita ki kan tien ki ba pan pat ya ka donut jong phi. Hoi ka sai dan ka ba kum kata ka por. Ha ka jing im ka bangi ha ban yai lang ba. Ngai dei thang manga ki wei ru ki ma te sim ba phi ru ki ma. Ki ba kita sai dan ko mga ya tho e phi man ne ma ba. Ha ka por ka bangarang sedang man bot yo trai. Ngala kala ka ba mot ngala ya ba trai. Ka wei ka banga shem ba bleu ai jing e yang ka dei bangan. Long kum ka wei ni ki lam jirwai. Akan ma kata de ki por ki bangarang sedang. Te ngadang don ke ji shirhem bha na ka ban tau trai. Te kumno I shakri jang trai I badai ban pet ya ka balang jingi. I don bha kani ka jinghi ban yalap e ka gospel. Ngile yalap keleng. Hadin bigila de ban duwai ya ki babon ki shnong ki babon ki jaka ki district ni sedang ban wat sekala kelenti kumno bangin de yuk kejat ha ki jaka ban nek yalap. Ti kata ka jing le yalap jingi de ka wei ka jaka ka penlong ba kumno ngan poi ba. Kat sebalik ngahap e ban yalam jirwai. Kat sebalik yalap ngahap ban yalam jirwai. Briu jong blai yalap e ka kien jong blai ngang nang yalam jirwai. Ti hadin ka tu kan ni por pat hapreng ka ji shirhem ka ji pluk ban sem. Tabang ngampoi perkhat na ki para baya syakri lang ngampoi perkhat bakin kin ong yang bang hap step down na kani ki syakri balai mar ka ai ka baki yo I yang ki ong ba haba phile ai kani ki syakri phile ki sarong la asipun ki nuksa te ya kata ka bang ngampoi perkhat long ka kata yang haga jinglong breu ka kata Kaba penlong yang abangan buat jikeli ung trai hapreng ni ki shirhem. Ikai yang balai ngadon ni ki ji sarong. Sedang ban yit ya lade sedang ban perkhat hang ta yo le sing ale sisa ta lenti. Jadi nang tang ngam se ban ya keren ba inong yalam ban ong. Wanom ailat than yang persyang ban ailat ni ki wei. Yang aingo yu blai ta ki por ki sakri jo trai ki sedang ban arrange ki program. Andrei ka ai ka baki ailat yang Kadai betang na ki I bakadon gajing ai. Kamut baki mut man kentiu yang ala ni baki favor yang Amar kadai gajing ale lang. Ti hendrei hakabakum kata kapor kawan sisa gajing dok man sem go bakra. Nalor bah kata kapor ngadang ngej ngadang kelaba mut nengkong. Ngila long kristan mo ka family barok ko wei. Tang ba ban mat ban shem yo trai kung nong pan imba shimet ban yo kita gaji shibham shakri blai ngadang den nengkong mangana gajing. Te nalor bangawan syaka jinget ngawan syaka ta ka jing kala ka bamot ka basisya bat kadon kata ka jing ai bangan syakri kawan penban na ki para ba syakri lang ka bakum kata kakta sisya ka donot bat kadon ka por ba ka pasio ka sur bangam nei su ban ya chaprang imat mangam nei su ban ya dikene lenti ngawan ka jing perkhat ka jing langa jipisa ka bamlong su ata ki por re ka wan bat kani ka jipan syai ka men sem ba ngangej ba kadai hi ka sur na try ba ngam dei ban give up ngam dei ban kan randen ngam dei ban sange but tang ka wei ka bang asong tho syai ka ban se ngam dei ban so si ya ka ai ka ba ki wei ki le ba teng teng syaitan la man penan kam wa ki breu ro ban nong ka jing khang la te ka ji sakri jangi
Tinga haban bo ia kata syarot bat ngashim ia gani gawe ngadan gaji sotok ngotrai la kani gajing ai gadai ga bawan na me ladana gawe kelenti bikin khang dan plena gawe pat kelenti tinga syamba kani gaji syakri kamdai ka ba long dan mano bala man khang pat haduk mentang ngal adai kelong kemi ngala kham ya Jakarta hnrai boleh dang ai gani gajing ai bangala bandan gani gaji syakri Amar kijing ki wan na kadeng kijing ki wan na kamon kijing persya gaji keren ben kamlong syuk bakai kasnong hathau ki imlang sa alang nanta na kata kijing ki bangan judan mensywa bat onda bangala wan syang kijing ki basisya ka banga sotho da kijing mat yo trai ki mau siang kijing kedok mau siang sudah hendrai habakawan pat kata kasur bangam dei ban sange na syem bo ble yalam haduk menta ngadan gaji sotho haduk menta ba pleng lada kajing khanglat kawan da kano galantiru ya ka ka bau bleu la abo dan bala man khang Tik ek gawe ka jing yale ani ka struggle ka ba khrau tam ka ba phila kan du ba kamno ble wala pun kam ya kata ka jing ban kalai pi ha gaji sisang am da dan thani kajing ngai nguk yu blei ba ni dan ki pa ki ba ha ka por bangidang red yum da dan jing than handu kata de hendrei onda haba ngala sedang ya ka family la jong de ngila sedang ban mo ban don gi kon gi ti ki jing ki wan kijing pang gi sitom gi wan gi tenjuk gi bakrau gi wan hendrei padang kita ki challenges ubrei syam la ino banga syam ban ba man kijing ki banga ya kendo onda pa pijab itu kijing daka jing le go bleu ya le na ka banta jo pm kalong ban ka jing kiu jing ke kalong ban ka jing ya lam jong blei chaka step ki kerdan ki bakam syajrong ta ka ji plilat ki ji syakri ki ba kham syajrong ki bangin pat ju long ki bangin pat ju le ha ki por ki ba men shwa bleu ya lam ki bangin poi perkhat syakmat kai tinga syam ba man ka wei ka jing ki mi kendo te ngalamat ha aju ya kren ni kani ba di lok ru ba abangi ma de ki jing bat hang tai ru ngi ki kamba ki ju blei bala dengin pla tarai ngimla ban nyo hadu kan tuli ki kamba bat ke ke bo bleu le ha jing injungi ki ba man la ka sngi te kumno pisu tho ite ki kamba kumno pisu tho i ka jing ju ba jong blei de na mar ba ki jing ki wan nga su tho ki ni ka wei ba kata ke de ka wei ka lanti ka ba ngin ha ba su tho ba ki jing ki wan ngi de ban ne le ban job para bangi job ka don ka jing yalam che ki ba khamba bat bangi ni khamba ka kamba jong blei angata kong cherish kidan kini kijing kli ki ba haka reel ka banga post menen ba ang ba phila ban kli kijing kli comment section ma ta I guess I jongi very ma phi te idan lightly plus ki ba sending ki message ndreng nam jawab kita ngin jawab tang ni ki badan haka comment section te comment ba phila long ready ban jawab ki kijing kli haka comment section ka first question ka wan I ba deng nongrang ikli hadu kalong na ka babha na kabanta ki samla kan thai bachin rang bangin wat samla lang ba ka online kum Instagram Facebook kat kum ka ktien jong play kat kum ka ktien jong blei hi ka banga su tho kamlong ka basuk mania wat samla kan thai la ni samla shinrang mania wat samla mania wat breu nang ba ka ni ka social media namar ba la dangi pek na ka ktien jong blei hi kumno ba ka ktien jong blei ka hikai kam judan kum kata kalenti namar ba phin tip ya ubreu be ka breu ko phin shimti man long ubreu ka breu jo phi pide ban itho bha pide ban tip bha te kam ngam advice na kalian jonga panganget nam tai ni bakli jikli phiru long kham tam be kwa ban tip na ka ktien jong blei te kam bha an shu ai nuksa mo na ka ba ki babon ki lamat na malang ba ka social media man ta ka khlan bha ka jing kata ka wat ka but jo setan ru ban trei te man pen ngop ki breu ha kalenti ka babakla na ba pimla teng khat pin shem ki breu ki balang ba ka social media kin shem yo ubreu ba ka breu ka brei biang bat bikin pois ki babha dek ki babon hi ka jing babe kimla man yo ya ka jing ya kata ka marriage ka ba ban ai jing hon ya ki si jing im kai na markat ban raya la ka jing im man shim ya ulok bat ka lok te
kam dei ka kam ka ba suk ka ba dei banda prakhat bha ka dei banda duai ka dei banda tip ru ka ei ba ka kien jong blei ka ong namar ba ya u bala anget hi u dei ban tip ba ka bala anget u dei ban shimti namar ka kien jong blei ka ong bangin la man ya kit leng kon lem ban u bom nget u banget u dei ban shem i ka breu ka bala anget i me kren ni ki breu ki ba ki bom sheteng yo blei ki bom wat dia ka advice no blei ma ka prathai ta ka ya la ka jong garanti ba le se ka ji kren jong i ki mla hi ban su tho ba u breu shwa pun clear ka breu u dei ban tip ba ya ka ya ka yang ka jing im jo ka ka background jo ka u dei ban tip te onda ha ba u la i tho ba ya ka bat ka la dei ka ta ka ba ka breu ka ba kwa kum ba la duai te hang ta un kli ka bal ada kadai ka beri ka ba u blei u bo nan ta jong u te long hakar kan dan hi ka jikshan bat lang ba ka Instagram namar bun sen Instagram ki breu ki post tang ka best highlight ki jong ki hai ki highlight reel ki best moments ki jong ki breu te kum ta mission rang na kun thai unum pan i ki jing sni ki jong hai ti phi la bat ong hatu pin ong ba ka long ma nam tak bun kadan ka jing ma se UI mission rang kun thai mo UI ka dor tam UI pat ke ai le se ka full physicality ki jong ka la ni la ka ya ka long ying long sam ko jong ka ni ka past life ko jong ka hatu pin ong kan long hai kadan ka bala jia shisha ro ngan shu anuk sa ma dan ki breu ki bang ada tip ki ba ya poi hado ban shong kurim nang ba ke Instagram ka ba ki share itho te kum ba pi ong chupa ba tang ka ai ka ba bha kan ka ta ba de ka ba shi ka ba ri jo ki phim la man tip lut te hang to la de le se la de utu breu ba thmu ula itnat ula shan khmat ru un kli jikli kan ya tho ba tang ka ba bha hendrei ka ai ka ba ngada yo sngo ba ngada tip ru ka ba anda ba ki la ya shong ko se de ka breu ba ju don lok teng te phin le sho kum no man dai la ya shong ma ni ka breu aga chi shisha pi kwa ba kadang le de ban long ka original ka de ban long ka badang soti ka badang khoj ma hendrei ka ta ka pas live jo ka kampo sa po Instagram dan pat ka ba de ha ka jing duna de khat met ru ka poi se ka ji pai le na la ya kan do mar khmat ni e teng teng pa de long ka jing ya jan than ka jing ya liu jing i ka jing ya kren ka jing ya text ka jing ya le chatting nam ta ki ba bon kilenti nang ba ka social media ki le te ki ngau ba dan se bala pan penia klat eki na ka ni ka jing i ke ba ki la dan re on da ha ba ki la poi ban ya kan do mar khman te na mar ba ka lang ba ka online ki la jor ka ta ka jing ya kata ka jing ya dei jo ki la jan ba te ki la poi no sha ka ba kim la shu ban bi la di ki poi no sha ka jing ya ha te on da ki la kala long ulok bat ka lok sibon ki ai ki stang man itho hang ta ya ka ji shisha te don gi ba la da ki ba be ru kim la shu don ba dai ki bala shu jat ai no ka jing im jo ki kim poi sha ka ba kin ya shong ki ya klat te ka jing im jong ka to ka breu la shu le no ai jing im to breu la le no ai long ka ji pan rem ka sa nama ka kam shong kha shong man ka lo ka ba ma hadu kata te te kat ba u breu un shim ya kata kalenti te u hab ban duai u hab ban so tho ba na ka tien jong blei namar kalenti hi ka bangi i ka dei be ban daya i tho ba te i wei the 99.9% la banang majority hi lamba ka social media Instagram Facebook most of the time kim de ki chaka ki bangi de ban wat ki life partner ki jongi te nang no pat ni de ban syam na ne ban wat ya life partner ki jongi to ka dan ka jing ong ma alor kata ka ba ki ong breu ba minot ban le jia seng un shem ka breu ru na ba le jia seng hi te kalong kum ta gen la da pidei bo u ba i yo blei la da pidei ba shakri yo blei te na kata hi ka lenti blei ni lam ya phi te pan i la da phi shakri blei bar pinang wat ya ka breu ka na ka wei pat kalenti ka bom shakri blei to mo kata ka ji shakri blei cha phi kam pat dai ka ji shakri blei ka ba shisha pidang long hi u par thai pidang long hi u breu bom tip yo blei ke to man ka de na ji seng phi mat banam ta chu bo ta phi de bo minat ban le je seng phi e ma shakri yo blei pin shem mi ka breu ru ka ba na kata hi kalenti ke ki ba shakri yo blei
Thì là được pinang wat pat na ka wei ka lenti te pen ipin pat dan gaji shaman sem kai. Namar ba haka kam shong khai shong man te long kata hi ka dei ka lenti te. Ubangai ure ban wat e ka bala ngai. Ikan mau kom no bo Samson ma. Bo Samson balai bo poi ban le shong kha sha ka long ka jot ka jing im jong u te dei ki kan thai nong wei ong ka ten jong le ki kan thai ki ba mani ble thao. Ikmi ki fa ki la ta khang im pet yu ko khon. Wan nom im yap mat ya ki kan thai nong wei. Me dei ban yo ya ka kan thai na ka jai la jong kam mot na ka kur ka mi kur fa kam mot na ka kur jan. Rei de na ka ta ka jo ka jai ka ba mot na ka jo ka jing ngai ke. Tingi i bo Samson thau tam hukum mi ki fa. Thì ka plan jong ble kam la ban pendet ka jing im jong do ka bakot te. Oi ka dan ka jing is nei jong ble u ha ka klimat ka bakhat do. Ble penan boram namar ble ju bakla ya ka ai ka ba ble ju pen khanya ka ju tang ma dia ka ai ka bo la plan u pendet em. Thì ukala ka ba mot ha ka mat jong ble ha ka klimat ka bakhat do jong u. Re ya ka plan ka ba janai jong ble la man pendet hom Samson de namar bo bakla ka shong kha shong man te. Te ka long ka ai ka ba e. Ru breu ba mot hi ban wat dak lenti ble em. Ha ban duai show ble. U ha ban wat yo ble namar kam long ka ba e. Ya ka kan thai ong ka krien jong ble la shna no shin rang hi kan mau ba u Adam u dan ha ka ji sam thia ba ha ka por ka ba u dan ha ka ji shot sam thia. Ble ban ngat ha u ji sam thia. Shim ya ka wei ka sing krong te ba ha ka ta ka sing krong ba ble shim thep da ka do ba ka ta ka sing krong u shnai ka breu ko ba mot u breu dan me ya la ka jong ka sing krong jong u ko ba ble la shna. Tu shem ya ka ta namar ba ha ka shong kha shong man ka dan ka jing ka dan ka perfect will ki ong. Kata ri ka jing bo jong ble ka ba janai tam ba kin ya shem ko bo ble bo dan do ka permissive will ka ba u ble u shu permit long ble u sha ya ki breu kat kom ka mon ja kin ma ka dei ka jing jet ja ki te. Te la ki bhani ki sneu ka shong ha ki kai. Ba la ki tip par ban wan show trai ru u ble la ban thau thamai la ban shna ya ka long yeng ka ba thamai kai. Te nam ta ki breu ki ba wat yo ble te tan kam be ba kin duai bha. Ki dan kam ban da tip bha ya ka breu. Ba ha ka ta ka lenti ka ba ki ya kin wat na ka ta ka lenti kai. Ika next question pade yang ngakwa ban kali hato lada ki bahayeng kim sok tharai ka bha bangin ya khlat no wat lada ngala it sak no ru. Kamudi ong ba ila it ikini kan thai la it palat i but ngayeng ber kim sok ni tip ka ga daw klami thu ga daw. Ti hato ka bha ban ya lat no ne. Kum no ne yong. Ta ka ju ba ma lor ka ta pat ka long kom ni thi. Kata ka jing bam sok jagi bahayeng ha sem hato ka dei ka ai ka nong rim. I ha ban tip ya ka nong rim ka ba kim mon kai. Ta shubo menta kim mon ni i de na mar ba kadang don ga ji dei ka kurjan dan ne kadang ga ji shong sang. Thì i ha ban ko ngo i ki mi pa ha ban ko ngo i ki bahayeng ha sem. Namar ba wat ka Bible ru kam sha te ban don ga ji shong sang. Kam tam shikur la ni ka brang de na ga jo ka snam te kam long ka ba bha kai. Te henrei lada kata ka nong rim bagi bahayeng ha sem ba de chubo menta na madon ting ki mi ki fa mo ki kwa i ki kon bakin yo ya ka breu ka badon borom ka long high ka education ka ni ka long ki breu ki banang ka ba start but utau shinrang le seu kam dei ka banang ba start than kam da don kerdan than ka ba pli dan ni ka wan na ka yeng ka ba dok. Thì u hab ban sap tho man sem kai la ka dei ka breu pan man ka ba ula so scam ha ga do non. Thì duai kai man job ikite ki jing e bagi bahayeng ha sem ki su tho nang ban nam ya khlat kai. Thì henrei la da dei pan ban bagi bahayeng ha sem ki bo ya kata ka nong rim ba namar ba ka baduk ni mon ya ka namar ba ka bom nang bom start namar ba ka yeng ka sem ka bob don borom te long u hab ban duai kai. Long ka dei ka ai ka ba ki pen yang ya ka nong rim ka bam so dei kai. Namar bha bo ble bo shin krong te umbo ro baru spa. Dan hi u baduk u dan hi baru spa tam ro wat ya ka breu ka baduk. Dan ba do ba breu baduk ro po ya ka yeng ro spa. Thì ha bangi su tho ya ka ji lam jong ble ya kini ki arngot te balai bangin so persya. Tu ni ba pli para lok jo pi ba kli ji kli. U ba ong ha tongan teng ni ha ba su tho ka nong rim ka ai ha ka no ka nong rim bagi bahayeng ki khang kai.
Te kong cherish kolishibun ya kapor ke jong phi kolishibun nam ta ki kan tien ki ji kai nget ba shibun ki nong pet ke liyo ke jong ta ke jing ko Kule shibon ya piru Andrew to blend kat khu ya pi rambang ni ka podcast yang pi. ha te kan ga de ka episode ka bin kong bat phi but nget ba ki nang bun ki episode ki ban inang yo ban ya kan ki por ki ban sawan te kolishibun ya phiru ki ba pet ya kan ka podcast nga kerman ba phi apen ni ba sedang de ba kod te wat nam klap ya ka ban share ban like ban subscribe yin saya syampat haka next episode kolishibun